Para riba nga ay kublay pi baro. Usnem arajar arpusan ulajan poi, ulatiet haki jingkang jongi. Haka arpun riu tarik ukla lingkot arajar arpusan, ngin rake ya ke jingdap nyopsan snem ke jing penterai kam ya ke riti sensyar kari jongi. Kani kalong ke jing sengau sarong na kebenta jongi baro. Kariti sensyar ri bala IT hangi de kinong penwandur jongka, kala nek skem haman laki liang hapedeng ke jing telun ki shalentem kapor. Kariti sensyari kadai ke jing syai babitin linti yangi. Kadai kanong ai jing mut jongi. Dei namar jong kariti sensyari ke India bangadon hangni menta bangala ban keren sapi. Menta kasnem haka arpun riu tarik unai weng ka Constitution Day kadai kesengi jong ke jing sedang jong ki kam babaro sisnem jongi. Ban pinyaso ikinong song daki jingyo pateng na kariti sensyar kari ya ka website bakerpang ka constitution75.com latau. Hakani ka website pila ban pule ya ka preamble jong kariti sensyari bat pila ru ban upload ya ki video jong pi. Pila ban pule ya ka riti sensyari haki jat ketien baper bat pila ban keli jing keli sapang jongka. Nga kentu ya ki nong sengap ka man ki bat ki kena school bat ki samla bapule haki college ban let chakane ka website. Kmi ya ka bat long ki benta jongkani ke jing persang. Paralok, nado ka khatlai tarik ubnai banwan, ya ka mahakum an penlong ha prayak raj, ki jing penkre kilayat chaprang harut kawak sanggam. Ngakin mau, badang kendiat sengi menta, habang lalet jungo ya ka prayak raj, ngalayo alat ban pej ya ki jaka, ban penlong ya ka kumbh, barok kawai na ka helikopter, bat ka donut junga kaladap da ke jing kemen. Kadai ke jaka ka bayar baha, ka ba internet sisa, ka ba ipu ipieng. Paralok, ka jinglong baper jong ka mahakump, kam day tang ha ka jinghe jong ka. Henry ha ka jingbuon ki ei haka. Ka jingdon jingmut, ka kump, ka syong ha ka jingbuon ki ei haka. Daki million ngut ki brieu, ki yalumlang na ka benta kani. Daki lakngut ki riu kuj, daki hajar ki dustur, daki spa ki kenhun, daki bun ba ki akharas, baro ki day ki benta jongkani ke jingelum lang bahe. Omdan jing penyaper, omdan bakam kraw, bat omdan bakam po. Ya ka jinge teli hapedeng ki jinge per ba pisaki hangni, on omla ban yoi hangnu ru ha ka pertei. Nakata kadaw, ka kump jongi, kadai ka maha kump jong ka jinge teli. Ka maha kump ba menta kasnem, kan penklan cucu ya ke jingong sapang ke jinget li. Nga kentu ye pi baro, bahaba pi sim benta haka kump, ra ya ke mensim jong ke jinget li bat pi, bat wan pai rengkat bat ka. Tungin penlong ke jingkular, ban weng no ya ke jing ya pia bat ke jingle ben, na ka imlang salang jongi. Lada ngahap ban ong kelum sapang kani, hakikat tu kani ki kentien, ngan ong. Maha kump ka sandesh, ek ho pura desh. महाकुंभ का संदेश एक हो पूरा देश और अगर दूसरे तरीके से कहना है तो मैं कहूँगा गंगा की अविराल धारा न बनते समझ हमारा गंगा की अविराल धारा न बनते समाज हमारा का kubor jong ka mahakum kalong ay ba kari barok kaway kanyatli bat ladang ahap ban ong hakaway pat karukom ngan ong da ka jingtut kawa ganga tu ai baka emlang salang jongi kan omdan jingya pra. Paralok, minta ka kinti ha prayak raj, ki riunget na kelengkari bat ka perthei kin sakhi ya ka mahakump lingba ka rinsan internet. Da ka jingerap ka digital navigation on yalam yapi sa ki ghat, ki temple bat ki akhara baper jong ki riu kuot. Kani kan yarap yapi ban poi sa ki jaka set kali. Haka sien beningkong ya u AI chatbot on pendon kam haka kump. Lingba ka AI chatbot pin yo ya ki jingtep babun jat ki beidei bat ka kump haki khatwaitli ki jat kitien ke India. Manu ru kila ban wat jingerap da ka basutho da ka text ne da ka basukren ha u chatbot. Ya ka jaka balong mela barokaway on bu da ki kamera AI. Lada don ki baja na laki jong ki bayi wan lang ha kapor balong ka kump. Kini ki kamera kin yarap banwat yaki.
Kiriu nget kila ban yo jingerap na ka center balabu kenang na ka benta ki balaja bat shem. Ya ki jingtip sapang ki jinglet balabu kerpang bala menjur da ka sorkar. Ki jakasa bat ki homestay on ai ki riu nget lingba ka mobile phone. Lada mapiru pilet chaka maha kump da pentikna ban sim jingmentoy na kini. Bat watklet ban upload ya ka dor bason selfie da ka pendan kam yu #unity ka maha kump. Paralog hakaman kibat menta ngidon ya kamat yakren ka batemai ka KTB. Bon na kibalarang ba kin omla bantip lesi sapang ka KTB. Henry lada pikili na kikena kin la ban yatu epi ba ka KTB ka day ka bapawnam ba hapedeng jongki. Ka KTB kayeng na kabenta ka Krish Trish bat Balti Boy. Lesi pilatip luparu ba ka KTB kadai ka animation series bas ngotenat da kikena bat ka kerteng jongka kadai ka KTB Bharat He Hum. Ya ka benta baar jongka ni ka series dang sudah pelaj. Kini kilai kinong ak animation ki wanra hangi sepang kita ki riuslur bam paunam jongka jingyele lanjut ke India. Hakaba ya ki kana sepang jongki 4 daya kerentan. Dang sien ya ka benta baar jongka KTB la pelat ya kerukom bekerpang hake International Film Festival of India ha Goa. Kabas ngotenat tam kalong bayakani ke series sim la pelat tang haki kitien bebun ke India henry haki kitien nong weiru kumju. Laban pek yaka tang haka Doordarshan henry haki wei ki rensan OTT ru. Paralog ka jingpawnam ki film animation jongi ki film bala jupenmi bat ki serial ha ki television ki pini ya ka bor bakraw jong ka karkhana bala ban penwandur ha ka rukom ka basngotenat ha India. Kani ka karkhana tang bakalano senyang chaka jingya chaprang kari jongi henry kala kentiuru ya ka yo ka kot jongi saki kerdan basalor. Ka karkhana sna film bat kampen bernya jongi kadai ka bayar. Ya ki film bat ki wei ki jingsna ba internet lasna haki babun jat ki kitien hakeleng kari. Nga ai kublai yakani ka karkhana namar bakala penkup bor yaka mensim jongka Ek Bharat Shresht Bharat. Paralog haka snem arajar arpusaw ngirake yaki lingko snem sngi basispa jongki babun ki riu kraw na ka pertesh na film. Kini ki riu kraw kila penlong yaka kamsh na film panyo jing ito hakeleng ka pertei. Uraj Kapoor ulapin ito sa kapertay ya ka bor bajem ke India lingba ki film jong-u. Kasur Muhammad Rafi Sahab kadon ya ka bor jadu ka balakta ya manlaki donut. Kasur jong-u kalong ka bapela baha. La kalong ki jingruay niam ki jingruay ka jingsho jing iek ne ki jingruay bakta ya ka donut. Ula wanra ya ki jing sngaw sa ka jing im lingba kasur jong-u. Ya ka jingkraw jong ka jingtibit jong-u. Laban yoi na ka jingshisha ba wat hadu kini ki sngi ki samla ki sngap i ki jingrwa jong u ta ka ju ka jing shirhem. Kane ka day ka dak jong ka jingne bat jing im slam ki buj tau. U akine ni Nageswara Rao Garu ulara i ki film Telugu sa ki kerdan batmai. Ki film jong u ki pitni haka rukom ba itinat bahaya ki dostur bat nongrim ke India. Ki film Utapan Sinha kila ai haka imlang salang ya ka jing sngotu batmai. Ki film jong u kira ya ka kubor bandon ka jing sngotu haka imlang salang bat bandon ka jing eteli hakari. Ki jing im jong kini ki riu kraw ki long ki jing ai min siem ya ka karkhana na film baro ka wei. Paralog nga kwa bane sambat pi sa pang ka wei ka kubor bas ngotenan. Ka kabu bakraw ka wan ban pini sa ka pertay ya ka jing don sap ka India. Hakasin banding kong ka India kan penlong ya ka World Audio Visual Entertainment Summit ni ka WAVES Summit hakasnem ban wan. Bun na pile si pilayo sngaw sapang ka Davos ka Jaka ka bakinong yalam kayo ka kot ka pertay ki lumlang. Hakajo ka rukom ka WAVES Summit kan wanra ya kilat patay kubor ka pertay bat ka karkhana penbernya sa India. Kane ka summit, kade ka sinjam bakraw ban penlong ya ka India ka silem jo ka jingtaw ya ki AKA ka pertay. Nga sngaw sarong ban yatu bakinong taw badang samla ya ki AKA ki ya shimbenta shirrehem ha ka jingpen kre na ka benta kani ka summit.
Habang iyat ban long kari basan trilion hakayok kakot jongi haka jingshina yiki ka ai kabor ka batemai hakani ka jingya ilenti. Nga kentu yaki rinsan penbernya habarok kawai ke India ban yashim benta haka Waves Summit. Lapilong ki badang samla ni ki bala slam ki badan jingadei bar ka Bollywood ni ki jingshna film haki than lajong ki reu shampang haka karkhana television ki reu shampang haka animation ni ki bedan benta haka gaming ni ki badang lap themai ki kor ki bor haki kampen bernya. Tungin yawan lang bat penlong ya kani ke summit ke jingjob bakraw. Para riba iet barok pitip kumnu ke jingshai jong ke lariti ke India kalanang sapriang sa manlaki kendong jong ke pertai menta. Menta ke sengi ngan yatu api ya ki jing persyang na ki laitli ki dauba baper ki balong ke jingpla bat ke jingdon nam ke lariti jongi kalapoi sekeleng ke pertai. Kini ki jaka ki ya jengai bha ke wei na ke wei pan. Henrei ka jingtrang jongki ban ngautu ya ke India bat yo jing hikai na kalariti jongi kadai ka baya seriem. Paralog ka perthai jongki jingdro painting karahem kumba internet maki. Kito na pi ki bapet ya kaman kibat haka television kila ban yo i ki kato ka ni ki painting menta. Kini ki jingtrei ki pin i ya ki durblai jongi ki rukom syat bat ki breu bakraw bat ki pin niru ya ki merat klau berius pa badon ha India bat kiwei. Na pedeng jongki kadon ka jingdro ba internet bha jong ka Taj Mahal bala pinwandur da kawei ka kena ba khatlai snem karata. Pin ngopla ban tip ba kane ka kena badon jingduna ki dikotmet kala dro ya kane ka dur tang da ka sintur jongka. Ka benta ba ngopla kalong ba ki badro ya kane ka dur kim day na India henrei ki day ki kena na Egypt. Dangkat tu kat ni tayo menta, kumba arpulai hajar ngut ki kena puli na Egypt, kilai shim benta haka jingyakop painting. La ong haki, ban le ki painting ki bapini ya ka lariti ke India, bat ki jingyadai badon, bat ka history, hapadeng kini ki arri. Nga yaro ya barok kinong shim benta, badang samla haka ni ke jingyakop. Kasap jongki, kadai kebahap ban yaro, bat kadai hok, ban yo ya ka jingyaro bakraw. Paralog, kadon kari ha South America, balatip kum ka Paraguay. Hakaba kinong India ki duna ya ka si hajar ngut. La kataru ka jingtrei bapela jongki ka jahang tu. Haka Indian Embassy ha Paraguay, ka Erika Huber, ka ai jingerap lingba ka Ayurveda klemdashim jingsiu. Minta, buon ki brio na katu ka jaka ki wat jingerap naka haka bayedei ber ka Ayurveda. Watla ka Erika Huber, kapule engineering ka donut jongka kano sa ka Ayurveda. Kapule ki kurs sa ka Ayurveda bat kat banang yat kapor kala tebet bha hakani kurukom sumar balarim. Paralog kalong ke jingsngau sarong na kebenta jongi baka ketien Tamil ka ketien balarim tam haka perthai kadai jongka India bat baro kinong India ki sngau sarong hakani. Ka jingdon ki breu ki bapule ka ketien Tamil kala nangki ustet hakeleng ke perthai. Haka bakut jung ubnai bakaddu da ka jingkersan ke sorkar India ya ka program bahikai ya ka ketien Tamil la play ha Fiji. Kani kadai kasien beningkong haki prapos nem baki nong hikai bala pentibit ki hikai ya ka ketien Tamil ha Fiji. Ngas ngau kumen bantip baki kena puli Fiji ki pin ya ka jing shirhem banang ya ka ketien Tamil bat ki kwa tip ru ya ka lari ti berius pa jongka. Paralog, kini ki jingja bat ki kana, kimdei tang ki kana jingjob, ki deiru ki jingatu sapang ka lariti belarim jongi ka beriuspa. Kini ki nuksa, ki pendap hangi ya ki jingsngau sarong bakraw. Naka but tau, saka Ayurveda, naka ketien, saka tem kaput, ka India ka don buon banterwa ka bakring ya ka perthai. Paralog, hakane ka ayam telang, buon ki kamba yedei bat ka sports, bat ka jingbit jingbiang kamet, ki jah keleng kari. Ngas ngau kemen ban yoi, baki breu ki penlong ya ke jingkot kemet, ka benta ba manla ka sengi ke jingim jongki. Na ka jingle skiing ha Kashmir, sa ka jingshore kot kudi ha Gujarat, ya ka jingsir rehem na ka benta ka sports, la yoi ha ki jaka baro. Ki jingelap kum ka hashtag Sunday on Cycle,
but #Cycling Tuesday ki kintiu ya ke jingnya cycle. Minta ngakwa bane sambat pi ya ke ka bapela. Ka balong kadak jong ke jingtela ka baja hakari jongi bat ka bor bat ka jingkut jingmut jong ki samla jongi. Hatu pitip ba ka jingelakai Olympic baper kelas dang habastar hoot ka bastar Olympic ka beningkong kala wanra jingkela hakatan. Na kabenta jonga kadai ka ba ai jingkmen ban yoi ba ka jing angnut na kabenta ka bastar Olympic kala urlong. Pin sngokmen ban tip ba kani ka limpung yelekai ka ja hakatan bala Jumat teng ya ki kam leno Maoist. Ki mascot jong ka bastar Olympic kidai umut klau bat ka moina badon hakilum. Kumba pini ya kalariti berius pa ka bastar. Ka kubor bakongsan jong kani ka limpung yelekai kadai karase ta bastar, barase ta bastar. Yani kelega bastar, jitega bastar. Kabumun ka bastar kan yelekai, ka bastar kan job. Hakasien beningkong ka bastar Olympic kala saki ka jingisim benta jong silak nriupusan hajar ngut kinong yelekai na ki hinyautli ki district. Kani kamdei tang ka jingken, kadai ka saki jong ka jingkut jingmut bat jing ngau sarong jong ki samla jongi. Nadu ka jingelekai athletics, ka jingeset knam, ka badminton, ka football, ka hockey, ka weightlifting, ka karate, ka kabadi, ka koko, hadu ka volleyball. Ki nongyelekai badang samla ki pini ka sap ha ka jingelekai baper. Ka kana sapang ka kari kasyap, ka aiman siem bahayanga, ka wanna ka sinong berit, bat ka kari kala job ya ka takma rupa ha ka jingeset knam. Kala ong ka bastar Olympic ka ai hangi tang ya ka madani lekai henre ya ka kabu banya chaprang ha ka jingim. Ka ba ai siem ka deiru ka jingya lenti ka payal kawasi na sukma ka bala job ya ka takma kser ha ka javelin throw. Ka ngej bada ka jingle renti bat ka jingtre stom don thong bomla ban kenjo. Kakana upunem sana na Dornapal, Sukma, kadai ka jingya tu sapang ka India batmai. Hakaway kapor, hapo kabor kinaksal. Upunem minta, ujob yak takma, da kabayikun haki jingya maretong da ki wheelchair. Ka jing slur, bat ka jingla ban kikli jong kilong ka jing ay siem ya baro. Hakonda gaw, unong yaset kanam, Uranju Sori ula sajit kum Bastar Youth Icon. Ungej baka Bastar Olympic ka ay kakabu na kabenta ki samla na kitaan bakindong ba ban pau hakari. Paralok ka Bastar Olympic kamday tang kalimpong yilekay ka deiru karensan hakaba ki kam pinroy bat sports ki awan lang haju. Kadai karensan hakaba ki samla ki pentibet yala ki sap bat ki no senyang bantay ya ka India batmay. Nga kintu ya pi baro ban pensilur ya kum kini ki limpong yelekai ha ki tanjong pi. Ya tu ya ki kana bayday bat kasap haka sports na katanjong pi lingba u #kelega Bharat jitega Bharat. Ay ki kabu na kabenta ki sap yelekai sports haka tan bakin son bat tingshan. Kinmau ka sports amtang bak kentiu ya ka jingsan kamet henrei ka deiru karensan badonbor ban wanra ya ka mensiem jingelekai bat ka ban pinyateli ya ka imlang salang. Kumta yelekai da ka doonot baro bat yarap ya kiweru ban yelekai. Parari beit minta artli ki jingjob bakraw ka India ki kring ya ka jingpet ka pertei. Ngatikna bakini kin pendap ya pi da ka jing ngau sarong. Kini ki artli ki jingjob kidai hakalan sumar pang. Ka jingjob baningkong kadai ka jingyakun persya ya ka jingpang kishori. Ka jingpang kishori kala julong ka jing bakraw na kabenta ki brieu la kumba saw hajar snem. Wat hakapor ba yo la luot kadai ka wayne ki jing bakraw hakakot ka kya. Ka jingpang kishori ka wan balay na pedeng ki jingpang basyemi ki jingim jogi kena banadu sibnai hadu san snem karta. Minta ngalaban ong da ka jing sarong baki brieu ke India kilaya teli banyakun ya kani ka jing da ka jingkut jingmun. Katkum ka kaipot na ka World Health Organization
Hapeneng kesnem arajar khatsan bat arajar arpulai. Ka jingdon ki bapang bat bayap na ka kishori ha India kaladuna da prapo na ka shispa. Kani kamdei ka jingjob ka berit. Ka ba ai men sieme hakani ka jingjob kadei bala yo yaka na ka jingesim benta jong manla ki nong song snong. Ki breu na manla ki kendong ka India na manla ki district kila long ki benta jong kane ka jinge kun. Haki kper slasha ka Jorhat, Assam, ka kishori kalalong ka jingsngokya kumba saus nem menchua. Henrei, habaki breu ki basa hakini ki kper slasha kila yetli ban rat dingkong yaka kila mat yaka jingjob bakraw. Kila pendon kam amtang da ki kor ki bor, Henrei yaka social media haki jing persang jongki. Haka juk kurukom ka district Kurukshetra ha Haryana kala peni yaka nuksa kumno ban job yaka kishori. Hang ni ka jingesim benta ki pajba ban yale persha yaka kishori kalalong ka bajob. Yaki jingele kai sawangka haki surok bat yaki kubor lingba ka radio la pendon kam ban halor ka jinglong kongsan ban penduna yaka jingkaroi ki perjong kabala yarap sikat dai haki jing persang. Hakari barok kawai kumkini ki jing persang kila kentiewe ka jingekun persha yaka kishori. Paralog kanuksa baar sepang ke jingjob na ke jingsothu bat ke jingkut jingmut kadai ke jingekun persha ya ke jingpang bampong. Kawai ke jingwat benya da kawai ke medical journal bapau ka Lancet kadai ke baai mensiam. Katkum kani ke jingwat benya kilat ban sedang ya ke jingsumar ya ke jingpang bampong hakapor babiang ha India kila nang kieu. Ka jingsumar hakapor babiang kamut baya ke bampong Laban sedang sumar hapo laipo sngi nado balap yaka. Bat yaka benta bakongsan hakani ke jingjob la shim daka Ayushman Bharat Yojana. Ka jing ai kublai ka lek chakani ke skim hakaba kendai po nak chispa akibayo ya ke jingpang bampong kila laban sedang ya ke jing sumar hakapor babiang. Hakipor balalek bun na kinongpang baduk kimju kamlej ban pates bat pa sumar namar bomdan pisa. Minta ka Ayushman Bharat Yojana kalalong ke jingkershan bakraw yaki. Minta kila wan chakmat ban pak sumar. Kani ke skim kala wengi ki jing hakaliang ke pisa bat ke jing pak sumar kala keu bha. Ke ke bakam bha kalong baki breu minta kila kam ngautu sepang ke jinglong kongsan ban sedang ke jing sumar ya ke jingpang bampong hakapor badai. Kani ke jingjob amtang bakadai jong kilat sumar Henrei kadai jong ki doktor, ki nurse, bat ki nong trai teknikal. Kadai ru jong pi baro ki paranong song senong. Da ke jing persang jong baro ke jingkut jingmut ban penlem ya ke jingpang bampong kalanang klany. Kani ke jingjob kadai ke jong kito ki bala no senyang sikat dai ban pen sengautu pajba. Ka jing perta ban yakun ya ke jingpang bampong kalong ke besuk. Ka jing sengautu ka jing le bat ka jing pin tikna. Ka jing pin sengautu kamut ban pin sengautu sepang ka jingpang bampong bat kidak kishin jongka. Ka jing le kamut ban pates bat pa sumar hakapor ka babiang. Ka jing pin tikna kamut babaro ka jing kershan badonkam kan don na kabenta kinong pang. Tungin ya wan lang ban yakun ya ka jingpang bampong da ka bayarap iki babun kinong pang kat bangila. Ringkat lang ngila ban wanra ka jingper ban pelaj ban tau ya kalawai ko bakam koj kam kya. Parari ba menta kasngi nga kwa ban yathu hapi ya ka wei ka jing persang ba aimen siem na Kalahandi ha Odisha. Ka batho ya ka kana jing job batemai wat hapedeng ka jing duna bat ka jing duna ki jingdon. Kane kadai ka sabji kranti jong ka Kalahandi. Mensua ki nongrep ha Kalahandi ki jusha penbor ban petchnong nakadaw ka jing hakarep karyang. Henrei menta ka Gola Munda Block ha Kalahandi kalalong ka slem ba pinmi ya ki johor. Kumno kani ka jingkala kalawan jalong. Baro kala sedang nakaway ka kenhun barit jong sipongut ki nongrep. Kani ka kenhun kalaywan lang bantaw ya ka FPO ne ka Farmer Producer Organization balatip kum ka Kisan Utpada Sangh. Bat kalasim dakilat ban rep katkum ke juk bomenta. Bat menta ke FPO jongki kadai ke kam baka jingyonong kapoi klur.
menta kumba ars pa ngut kinong rep bakentup ya sausan ngut ki kentai ki don benta hakane ke FPO ki thung so saw hak jaka ka ba ars pa ekar bat ukerla hak jaka ka ba sispa san pau ekar ka jingyo nong ba sisnem jokane ke FPO menta kalatam ya ka siklur san pulak tingka menta ki jhur hakala handi amtang baki poi haki district baper ka Odisha henrei la salanru eki saki weipat ki jela ki nongrep hakala handi menta ki lanang ya ka rukom rep batemai bantung yu pan bat upian paralok ka jingjob ka kala handi ka hikayengi bala ban yo ya ka jingjob lingba ka jingkut jingmut bat ka jingetreilang nga kentu yapi ban pensulur ya ki farmer producer organization haki than jongpi yasnokti bat penklan ya ki farmer producer organization kinmau wat ki jingkala bakraw ki laban sedang na ki ki beret kabangidon kam baro kalong ke jingkut jingmut bamki phalo bat ka mense metreilang ringkat lang ngila ban wanra ya ke jingkala badon jingmut paralok hakaman kibat mementa kasngi ngila yo ngau kumno baka India ka ya chaprang da ka jingye teli pedeng ki jingye per lakalong haka sports ka science ka kot ka kya ne ka pule puti ka India kala pois ki kerdan basalor haman la kiliang baro lang kum ka wei ka long yeng ngila mat iki jing bat yo iki jing job batmai haki chispa khan riutli ki benta jong kaman ki bat nadu belasdang haka senam arhajar khat saw ngala yo kumno bakalalong ke jingpla sapang ka bor ka jingetli hakari mapi baro pilai shim yakani ka program bat penlong yaka kumla ka jong manla ubnai pila ai jingmut bat yathu yala ki jing persang don ki por bakadei ka jingmut ba ai ki nonglap thmai yaki aka de ki samla ki ba ai mensi mangi haki wei pat ki por kadei ka jingjob jong ka khon kentei ka balawan ra jing sngo sarong hangi kadai ke jingeshim benta jong pi ka ba wanra ya ka bor babha na man lagi kendong jong kari baro kaman ki bat kalalong ka rinsan ban kentiu ya kani ka bor babha bat menta usnem arajar arpusan ulatiet haka jingkhang haka snem ban wan lingba kaman ki bat nginya kren shushu ya ki jing persang ba ai mensiem ngas ngos kem bada ka jing ai jingmut babha bat ka mensiem ban lap thma ya ki aka daki brio jongi ka India kan poi ka kerdan batmai nang yai sam yaki jing persang bapela saudong jongpi lingba u hashtag man ki bat ngatip bahaman la ka benta jong ka man ki bat haka snem banwan ngin bun ki aka banyathu nga ai kublei arajar arpusan bakmen nang don haka jingkot jingkya nang long ki bakmen yes nokti haka fit India movement bat bu iladi haka jingkot jingkya bat jingbyang kamet kapat nang yai kiu haka jingim kublei shibun